Kila don baro laingut ki kertong ki bala pendap ya kajing let thep kerteng ha kasingi ka baningkong na kabenta ka election MDC harilum khasi bat jaintia ka benlong hak arpuai tarik rempang. Baro kini ki laingut ki kertong ki bala thep kerteng hak arp nyo tarik kelalingkon ki dei ki constituency ki bahap hapu Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Kini ki kentup ya UMDC bamenta jong kaseng National People's Party NPP na lain kra malki constituency uba Fenton Joseph Lakadong pat armut ki kertong shimet u Dr. US Derwa na Soringkham constituency bat uba Daniel Waklang na Mausan Ram constituency. Kat kum kitulong kubor he sorkar empat syamladan satya kinu kini ki kertong na kiwei pat ki South Riki District kata na West Khasi Hills, South West Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills bat Ribhoi ki bahap hapu ka KHADC bat Artliki District kata na West Giant Hills bat East Giant Hills District ki bahap hapu JHADC ki banwan ban thep kerteng ha ka ni kasingi ka baningkong ha ka jo kapor ka jingpenpena kini ki Artliki ADC ki dan baro khatlai lak prajar praspa khat prangut ki nong thep vot bat na kini khandai lak khandai pun 2000 sanspa khat pra san lak khat san hajar arspa sop nyongut ki dei kinthei bat saw lak prapwe hajar arspa an ripu prangut ki shinrang bat laingut ki tha gender ki badei na ka KHADC bat lai lak khat ar hajar lai spa ngut ki nong thep vot khat riu lak khat we hajar arspa arpau ki kinthei bat shilak san pwe hajar nyop kundai ki shinrang bat iwei tha gender ki dei na JHADC baro kidan hadu ar jar spa sapun riu tali ki polling station ha ka ba khan riu spa han riu pundai tali ki dei ki bahap hapu ka KHADC bat saw spa nyop nyau ha JHADC ka jing thap kerteng na ka benta ki kertong kalong na du ka arp nyau tarik kelalingkon hadu ka lai tarik urempang ha ka por lai beji janmiet bat hadien ka ni an bot da ka jing bishar ya ka kerteng ka tarik bakhat du ban weng kerteng kan long ha ka saw tarik rempang bat kasni bakhat du ban rai kat kisla jing kertong baka jing IT ki shop ni symbol kan long ha kan riu tarik rempang kat ba kasni ban pelong ya ka jinga thep vot kan long ha ka arpuai tarik rempang bat ka jing nyau ya ki vot kan long ha ka arpu saw tarik rempang ngang lai election na moruk na konsorsi la jan tang ke mulieng lai license ko ya arja ra arja khalai arja arpulai tinadu arja fra ki kinong kasan yung igla pun bor nga banjele kem leo arja takenda ho arja hendai nga kamtre ma kusnem nanda ka cinca hayeng du tio arja khalai ru kilai pun bor banjele yang ta misi arja taksau kamtre di menta kasin habawan kana election na mulia arja arpulai Iwan baar ni suram salit tik ba mamusan election pun bor yang ada banjele kem ya misi tenre menta kasin mo kani kasin hin hapon kongo no ikajing pembor di kinong kesan kinong ya tray kinong yarap menemi kini isi election kita kalau kue nambah kinong kesan kinong yarap ikwa ini kuli menyelek ini election isi ke please kue ini pun saya tahu orang just konsul ni kedai kata ni banyada ya ti sentar terus kasih jongi ban penek pensa kene kendo kasih up bagi kita hi tip hi ke just konsul baru ni tip hi kata schedule dari kabang tham ta angkai konstruksi jengi mentah kabang ini ihi kidai kini ki bylaws ng konsul ba mending dang kini kisni dang mener ng one shot kini ki snong bahak angkai ko ni sulong de habang ipek itu ki bylaws ng konsul itu bagi sipet bagi sulong tak kopi ke ba jong ka bylaws ka building bylaws jong ka muda ka urban Henry this council pada kamsam sampai di rural areas ni mungkin mungkin terkam di itu di building bylaws apa di rural areas ngam surya ha tengok la ring point yang tay abis habi matla provinsi bagi day matpat berkuai perfect la kajong ka building bylaws kebanlong ya ha pat ka jinglong sa rural areas maka ki building sanong dan building ta dan tangki yang tak silang te mentapin ong da building bylaws man pat kampung nang isu ki he palat kata mai ni space mandong pati bobon kisang subang tibang ngarung ngami kau mangimla perpiang ni ini kata gue isu mengang ngapet orang kam bernak bukan kam gini bisnong dibahas dan bisnong timolong saya sih buat bisnong situ tak ada itu buat plat kami kita building bylaws bisnong sedang menolak kita Siun balai elak berfai bokoi sertam
bompoi tu mut lem no apa ya le mut be bompoi sakatong hi ya le rumut dan nyongot we kandidat hi mut bojop sudah kemudian ke semua banjop muno ban kuat election mo tingin nyepet ke la nyong kobot kan poi no koi no tray system ngan tray back nya dua you boleh try kan nombor nong thau bau nyalam nanti ngi bun ai ngi kebor begin poi sakatong ada nilai tray system ada poi sakajing job ngi komen ada ngiram ngin hun nomor pangila tray system kutang-kutang jing election kabom na kat sebut songsit ngim la mantip ya kata jing songsit jing pat ba ka sya jing songsit jing pat ba ngi tray la ka jong kanong rem no bangi ngla sakri jing pat ba ka kam ngila tray nam ta jong kia konstituensi ngin dia jalan di konstituensi ngin dia jalan di blue ke bekasan ni ban yen pan di pisang halor kanong rem ka bangi yang nang am ta ban sakri ya hidup isuk kirang li di bangi ya ye jajan ngai keduk nak si se bangi nyarak di kong jong itu hi pisnong tau bangi in khap ye sai la ka jong pisnong tau ye la ka jong ta ri la ka jong ta yang ka sen sata hi kalau ba ngum yang ngot ni ba ye ni kong sai ni ki hajan ma tolong jong ta jang ni ba ini kong ngalah amla sya-syu bar supek ngajengai nomor boleh makani kamdai ka kapkai bi nomor ka diskonsil kadai ka subjek lani kamat ka ba ngini akaren kumnu nginang penklain ya ka ai ka ba kilong shwa gilabu ladai ka jinglong try kendau siap lani ka riti ka dustur lani ka yet ka hima ndrei ka ba isang sot kalong ba ya ka ai ka ba i sep JJM ne khalsroi la mai phang ndrei hadu manta meni ngoi i ba nakaliang ka konsil ngai ba hadu menta kadang tolot ba nomor boleh bingi i ba lada kajai bereu jungi ban penklai kajai bereu jungi ngidon kam ban wara ki anji bakhlai nomor lada ngimdon ki anji bakhlain kata kamot kajai bereu jungi kan tolot nomor boleh bangin syia keren tangka ketien ban ong ba ngidon kata ka riti dustur ka balong kerpang lani kata ka an ka jinglong try kedok ka siap ka ba ngi kumki try jela lani kita ki nongsong snong jongani ga state kari kasi ba i jungi bangi long try klem kinu kijing pensisya lani klem ki any ba biang kanwan ra ye kijing dunong lani kijing mai kalong dien kajungi nomor balai bangai i hadu mantamani ngila don ki hima ngidon ki right ngidon ki hima sordar sirdar wadadar nrei ka balengo kalong hadu mantam bun na pedeng ki hima kijungi ngimpat don tangki any bat ki kendon kita kumong kecin nong wei ka akan rul tikani kawan ra jing ma ba bat ka ba ar bangi pai seki shinong kijungi ngiyo ong bangi kisnong ngidon ka dorbar ngidon ka ikhtiar nre habang ye phai ki shisha pade ngimdon bor ngimdon ikhtiar nomor balai bagi anjong ka shnong jong kisnong ki jungi kisukut tangha po shnong hi ladang ngimi shabar bun ki an shnong jungi ki yapno tikani kalong ka jingma ba kaban wanra ka jingmon sawi kalong din ka jungi nang kata kadau ngadon ka jing sokya wala ngalong marway hoy ngaklemi nakanu ko political party ngami kumu kertong simen nrei wala kataru ngadon ke jingkermen ba yo lesi ya ke ai banga nga kumwei rangba ubang ala trei ko konstitusi lah man ka por lesi bun na preng kinok syong ngatrai la bun ki tip lot ba yanga brokoi kubu ba Daniel lani kubu badu namar nga syadon ba dupai ba ngalaju long teng kumwei na preng kino elam seng balang ngalabat kum presiden KSU jong ke border unit kini ki berkhoi ki la shu pen pisa yang ngamla sha shu ban shu syong hayeng la ne ban shu ya keren nabar nang kata daw ngala don ke jingmut ban ngala perkhat sani ba ya ke ga bakasap katalen ke bau blei wai ke ga jing syampang ke bangadon bat ke ga ki idea ki mangadon kumnu bangin persyang ban penklanya geri bekajai beriu dakanu kalenti ngakwa gan ban wan terwa kma dupai ba jong ka mausram konstituensi brokoi ba lada pi ibit yang asngoba ban ailat yang mentaka genti bagan lek apa ka diskonsel ban yasa ya ka sawsian jong ka longdien ka jugi nomor boleh bakat bang impat don ki an ki baklan ngimla apa nilai persya ber ki wei ya ka mentang ya ban perkharu ya ka longdien ka jugi kumdungin le da kanu ka lenti ki bang ngila ban le ban kumwei na pedenggi samlarang ba ngakwa kan bangan senyang kenang ba ka longdien ka jugi kan scam kan like nakinu jingma kumbah abang iya keren ya gaji long try kendo siap hendrai practically ngim long try balai ngong gomta nomor teng kidon ki kam ki ba ngi hab ban le hal ka jong ka kendo ka siap ngi hab don kam ka permission tikini ki brokoi kilong kalong kelan haju syaju mo kumbang kidon ki ka successful kidon ki rules
ki ak an rules ki ba let's say kumong ha constitution ba ki ai bor ka disconsil ban sina an hang ni hi ki don pade se ki wi ki banta ki ba penduk bor pade ba lada ki an jo disconsil ki tungku ki an jo state government kayap no ngim la ban ya tai ngin wanra no iki an ba ki gendon jong hima haman lagi hima ki badon ko pri jung dari kasi bro kowe kabangar kolong ba ngin penitu no iki an sinong ki jungi nang ba ladang imi sabaru ka an sinong jungi kan yeng Nrai beropor ki ansinong jungi ki longtang hapo ke boundary jung ka sinong ka jungi. Nrai ladang imi sabar bun ki ansinong ki kendon sinong ki jungi ki apno. Te kini ki berokoi ke pentelot ya ka jai beri ko jungi. Habang imdan ki an ki baklan kemut ngimla benilai persiap no. Nrai nga tangkawe nga api lagi pai ba wat du mensim wat du jingerman namar balai bakani ka jai beri jungi kadai ka jai beri ka bayale. Kamdai ka jai beri ko pendam nadu mensua ki longsua ki jungi ngi komuter sing kung kian long ba kidai kita ki jaka jai beri ko jungi kadai ka jai beri ban yale. Ngimdai ka jai beri ban pendam. Hanu tenang ya kermen ba upai ba nong sinong jong ka khat armo snam konsensi un pej ban un bisa lada u idai nga karpat iki bakin so ba ban ailat lem yang mentak kanti bangan rung hapo ka dis ka automotive council kenang bangan la ban ya site ya ka sau ka sian jokat longden ka jungi kenang bangin pen klan bat pen scam susu te tang ini kita bat lihat boleh